Ki nongshun jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ki plan, ki sani, ki pynleit jingmut bad ki kheiñ jingkheiñ thik pa thik, bin pa bin, kumno ban shim ïa ka mynsiem jong uwei na ki riewaleh jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Kam shym dei ka accident, kam shym dei ka jingjia kaba shu jia, hynrei ka la dei ka pre-plan, ka dei ka jingmut khnang. Ki la kheiñ jingkheiñ ba lehse ka dei ka por Covid ba ki briew ki tieng ïa ka khlam, ym don ba ïakhih lada shim ïa ka mynsiem jong ki khla ka wait jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Ki kheiñ jingkheiñ ba lehse namar ba ka HNLC ka la duna ha ki kam pyntrim, kan ym ïoh shuh ïa ka jingkyrshan na ki riew paidbah. Ki la kheiñ jingkheiñ ba lehse ha ka jingpait jingpra jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi, ngin ym ïatylli, ngin ym pynmih ïa ka sur ka jong ngi lada ki kput ïa une u riew rangbah. Ha ka janmiet kaba kum lashai, une u riew rangbah katba u dang thiah pang ha la jong ha ïing bad ka lok bad ki khun ki kti, la wan ki riew saiñdur thala kiba la kynjat jubor ïa ka ïing ka jong u, kiba la rung bad la siat bad la shim noh ïa ka mynsiem bakordor. Nalor kata, la rah ïa arngut ki khun, la torture ïa ki, la bok, la dat, la pynmynsaw ïa ki. Kam kut tang kata para ri, la pynkitpap ïa une u briew, ïa une u riewleh jong ngi, ba u leh kane, ba u leh katai, khnang ban pynksan ïa kata ka mynsiem riewkhlaw ka jong ki ban shim ïa une u riew rangbah. Lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka klet noh ïa kum kane ka jingjia, lada ka jaitbynriew ka jong ngi ka lyndet ïa kum kine ki briew, nga nud ban ong ba leit phai sha ïing, khmih lynti ba dang bun bah ki khun samla bad ki khun kynthei kiban mad ïa kane kajuh ka extra judicial killing, kiba mad ïa kajuh ka police brutality kaba ym don ka hok ka sot ha ka synshar paidbah. Tang kawei ka sur ngi kwah ban kren shai na ka liang ka JYC. Ba ko sorkar, sngewbha nai lehkai ïa kane ka mat, sngewbha lehkai ïa kane ka kam. Haba la inquiry ïa ka, la pyndep ïa ka, ngi sngewthuh shai ba kam dei ka inquiry kaba la seng lane kaba la shna da ka Legislative Assembly, balei ka hap ban long mandatory ban place ïa ka report ha ka Legislative Assembly. Hato ïa ka judicial inquiry la shna da ka Meghalaya Legislative Assembly? Em. La shna da ka sorkar, balei phim place la sha cabinet? Balei phi pynslem ban ai daw ban rah ha assembly? Hato don ei ha lyndet? Ïa ka inquiry bamsap MECL, tang ban upload ha public domain, ban upload, la pynpna paidbah ba ka khuid phar. Kaei aïu ba phin pynpna paidbah ïa kane kajuh ka inquiry? Hato phi don shim por ban manipulate ïa ka? Hato phi shim por ban tamper ïa ka? Hato phi shim por ban pynjah ïa kiei kiei kiba don ha kane ka inquiry? Lane kaei kaba don ha ka lyndet jong ka? Leh katba leh, plan katba ka plan, mutdur katba mutdur, hynrei tang kane kawei ngi kwah ban kren shai ba ha kawei ka sngi ka hok, ka niang ka rasong bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep jong ngi kan eh rngiew, kan eh daw.